Ka ktien ka jong U Blei ka ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ha kane ka por, kum ki khun samla jong ka balang, ha shuwa ban sa ïaid shaphrang ïa kane ka jingrwai pynrhem mynsiem ka jong ngi kum ki khun samla, ha baroh kane ka taïew ïa kaba kum ka balang ngi don ïa ka Evangelism Week. To ngin ïa leit ha U Blei ha ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai namar ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong me, ïa kaba me la don ryngkat ïa ka jingim ka jong ngi kat haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Hooid keiñ ko Trai, me ïohi ki khun samla ki jong me keiñ ko Trai, ngi don ha kane ka ïing kaba kyntang khuid ka jong me, na ka bynta keiñ ko Trai ba ngin ïoh ban ïashim bynta keiñ ko Trai ka jingrwai pynrhem mynsiem kaba long shi bynta keiñ ko Trai ba ngin pynkhraw ïa ka gospel ka jong me. Isynei keiñ ko Trai kaba me don ryngkat naduh kaba dang sdang eh kat haduh ba ngin sa pynkut ïa ka. Bad kumjuh ruh keiñ ko Trai kane ka program baroh shi taïew keiñ ko Trai, ïa kaba kum ka balang keiñ ko Trai ngi don ïa kane ka Evangelical Week keiñ ko Trai. Isynei ïa kaba me don ryngkat ma me ïa ngi baroh keiñ ko Trai. Don ryngkat ïa ka por kaba dang sah baroh, ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist duwai. Amen. Ngin ïashim bynta ka jingrwai kaba 236, ka jingsynshar U Khrist. U Syiem ka Seion un synshar donbor, ka pyrthei baroh ïa u kan kohnguh. Un pynlong la hima ka burom kham kor, ka synshar ka jong u te junom kam duh. To khie, to khie, ko khun ka Seion, ha khmih, u Syiem jong pha u la wan. Ha ka burom u da shong, u khun ka da ïeng joit mynta ban leit tan ïa u. A Blei borbah jong ngi, mynno mynno ka jingkyrmen jong ngi lano lano. Long nongïalam jong ngi katba ngi dang sah, ka jaka ri jong ngi ka long bym ju jah. To khie, to khie, ko khun ka Seion, ha khmih, u Syiem jong pha u la wan. Ha ka burom u da shong, u khun ka da ïeng joit mynta ban leit tan ïa u. Jisu, me la wad ïa nga u nongwei uba la sakma na ka ïing U Blei. Me men pynim ïa ka mynsiem jot jong nga. Ka snam me la pynmih, ka snam kordor bah. To khie, to khie, ko khun ka Seion, ha khmih, u Syiem jong pha u la wan. Ha ka burom u da shong, u khun ka da ïeng joit mynta ban leit tan ïa u. Shait eh ban sakma Trai, nga sngew kata. Shait ruh ban phai na me uba nga ïeit. Shim dohnud jong nga Trai, shim pynskhem ïa ka ba ngan ïaid hun bad me, A Kynrad babha. To khie, to khie, ko khun ka Seion, ha khmih, u Syiem jong pha u la wan. Ha ka burom u da shong, u khun ka da ïeng joit mynta ban leit tan ïa u. Ngin shim mynta ka jingrwai kaba 268 bad 276. La bah jingkyrkhu to ai. Trai to wan ban kyrkhu ïa ngi da ka bor ka jingai ei. Ki jingkyrkhu kum u la bah ha ngi mynta to pynshlei. Te A Trai mynta ngi kyrpad ïa la bah ha ngi to ai. Ngi dang ap, A Trai ngi dang ap, baroh lang to pynthymmai. Trai ngi sngew ba me don hangne katba ngi dang ïaseng lang. Shong bad ngi bad to ïalam ruh baroh phar to pynkyntang. Te A Trai mynta ngi kyrpad ïa la bah ha ngi to ai. Ngi dang ap, A Trai ngi dang ap, baroh lang to pynthymmai. Trai ha me ngi aiti baroh met bad mynsiem ngi ïadem ba jingïeit jong me kan ïai tuid tang ha me jingsuk ngi shem. Te A Trai mynta ngi kyrpad ïa la bah ha ngi to ai. Ngi dang ap, A Trai ngi dang ap, baroh lang to pynthymmai. Trai to sngew jingduwai jong ngi da jingïeit sha me ngi phai. Na ka khet jingisynei jong me la bah jingkyrkhu to ai. Te A Trai mynta ngi kyrpad ïa la bah ha ngi to ai. Ngi dang ap, A Trai ngi dang ap, baroh lang to pynthymmai. Te A Trai mynta ngi kyrpad ïa la bah ha ngi to ai. Ngi dang ap, A Trai ngi dang ap, baroh lang to pynthymmai. Pynlong ïa nga, A Trai, u dieng ba la ban khlaiñ harud ki um ki wah babha, ban pur ki thied, ban sei ki sla ba im, ban sei u soh u soh ba trei mynsiem. Trei, A to nang trei, hapoh ka mynsiem. Ba ngan ïoh long kum u briew ba janai, ba ngan ïoh leit bad me sha ri jingshai, ba ngan ïoh im la ngat ki jynjar bun. Ha syrngiew shngaiñ U Jisu la jinghun, sngewtynnat ter u dieng bathung U Blei. U dieng bym khih la khih la ngam pyrthei. Te junom duh ka sngi barang kan long, ban sngi ïaid ïoh bakor bapyrnai pong. La buh shato U Jisu sha ïa ngi, ka jingsuk jai sha bneng kan mih. Trei ato nang trei hapoh ka mynsiem, ba ngan ïehnoh ïa ka jinglong barim, ba ngan ïoh long kum u briew ba janai, ba ngan ïoh leit bad me sha ri jingshai. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan hajan jong me ha kane ka janmiet jong kane ka sngi kaba nyngkong jong kane ka taïew, kaba long ruh ka sngi jong ka jingsdang jong ka jingïaseng ïalap jong ka balang. Nga da duwai ha khmat jong me ko Kynrad, ïa kaba me men long ryngkat lem bad ngi kum ka balang, naduh dang sdang kumne haduh ba ngin sa ïoh ïa ka ban pynlep ïa ki program hapoh jong kane ka taïew. Hooid A Blei, ngi kynmaw ïa kine ki sngi kiba la dep baroh, ki la don ki jingkhanglad ïa kaba ka balang kam ïoh na ka bynta ban ïalap ïa ka kyrteng ka jong me bad ban pyndep ïa kane ka program kumba ngi la ju pynbeit ha man ka snem. Namar kata ngi ainguh ïa me A Blei, ïa kaba me me la plie ïa ki khun ka jong me, ïa ka balang ka jong me, ba ngin ïoh ban rakhe laitluid ïa ka ban ïalap ïa ka kyrteng ka jong me ha kane ka snem. A Blei, nga da duwai ruh ha khmat jong me, men long ryngkat ruh ha kane ka sngi, kane ka janmiet kaba long ka janmiet jong ka jingsdang jong ka jingïaseng ïalap, ba ngin sa ïoh ko Kynrad ïa ka ban ïalap ïa ka ktien ka jong me. Namar kata A Blei, nga da duwai ha khmat jong me ïa kaba men isynei ko Kynrad, men ïalam ïa ngi ba ngin ïoh ban pyndep lyngba ïa ki bynta baroh kumba ngi la pynbeit kum ka jingïaseng ïalap lyngba da ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Long ryngkat bad ngi ko Kynrad ha kane ka sngi, haduh ba ngin sa ïoh ïa ka ban pynwai ïa kane ka jingshakri. Sngew, A Blei, ka jingduwai ka jong ngi. Naba ïa kine ruh nga pan ha ka kyrteng ka jong U Trai, uba long U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist, mynta haduh kiba bymjukut ruh. Amen. Nga sngew ban pdiang sngewbha ïa ki khun jong ka balang baroh kiba la ïa poi ha kane ka ïing kaba kyntang, bad kumjuh ruh ki khun jong ka balang kiba nang don ha ki lynti. Nga sngew ban pdiang sngewbha ruh ïa i tymmen basan bad ki paralok ka jong i kiba la ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Lyngba da ka jingïalam ka jong U Blei ba la poi suk poi saiñ ha kane ka ïing kaba kyntang hapoh jong kane ka balang. Nga ngeit ba U Blei u la ju don ryngkat lem bad phi ha ki por baroh. Ngeit ba nangne shakhmat ruh un nang ïalam ïa phi ba phin nang lah ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Te namar kata kum ka balang ngi sngew ban pdiang sngewbha ïa phi baroh lyngba ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, da ka jingïalam ka jong U Blei, phi la poi suk ha kane ka balang hangne ha Laitkse. Nga sngew ïa ka ban ainguh ruh ïa U Blei, u la plie ïa kane ka lad ha kane ka snem. Namar ngi kynmaw ha kane ka snem 2020 kum ka balang ngim shym la ïoh ïa ka lad namar ka jingpyrkhing jong ka jingdon jong kane ka jingpang khlam. Bad kum ka balang ngim shym ïoh ïa kane ka lad kaba kum kane ka snem ban ïadon lang ha ka ïing kaba kyntang na ka bynta ban phla ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ha kaba kum kane ka por kaba long ka sngi kaba kyrpang, ba ka balang ka ju pynbeit shisien man ka snem. Bad ïa kaba ngi la pynbeit ban pyndep ïa kane ka program jong ka jingïaseng ïalap jong ka balang hapoh jong ka taïew baroh shi taïew. Hooid, la ka la don, ka dang don ka jingkhanglad na kata ka daw ba ka balang ka la pynbeit kyrpang lem bad ka jingïaseng ïalap ba ngin pynlong ïa kane ka jingïaseng ïalap jong kane ka snem hapoh ka ïing kaba kyntang. Hynrei ki snem kiba kham mynshuwa ngi la lah ban pynlong ïa ka jingïaseng ïalap kaba kum kane ha ki dong kiba don hapoh jong ka group jong ka balang. Te hynrei wat la katta ruh ngi don ka jingkyrmen ba U Blei un nang ïalam ïa ngi, un nang plie ïa ka balang ba ngin nang lah ïa ka ban shakri laitluid ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ba long U Nongpynim jong ngi ha kine ki snem kiba dang sah. Te ha kane ka, hashwa ngin sa ïaid shaphrang ïa ka program, nga sngew ban khot ïa u secretary jong ka jingïaseng ïalap ba in ai ïa ka jingpynbna. Mister Chairman, ka program kaba ïadei ha kane ka jingïaseng ha kane ka janmiet ka long kumne. Naduh ka por 6 baje haduh 6:30 ïoh ka jingrwai pynrhem mynsiem da ka jingïaseng samla jong ka balang. Chairman ha kane ka jingïaseng Mister H Thongni, ngin ïoh nongpule baduwai Mrs Kholi Marngar, ngin lum ïa ka jingainguh bad pynkyntang, ngin ïoh ruh ïa ka special number da i Miss Ïaikyrmen Marngar. Nongïalam, Tymmen Basan F F Sawkmie. Kane ka long ka program kaba ïadei bad kane ka janmiet kaba mynta. Te ha kane ka por ngin ïa sdang noh ïa ka jingshakri ka jong U Blei da kaba ngin ïa shim bynta ïa ka jingrwai ka nambar 380 na ka kot kaba thymmai bad 397 na ka kot kaba kham rim. Te kumto ngim la ïohsngew i nongpule duwai, sa shim ïa ka bynta ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban ïalam ïa ngi ïa ka jingduwai. Ka jingrwai ka nambar 380, la ki lyoh ïa nga ki wan kah bad marwei nga ïaid lyngngoh. Hapdeng ki khuslai nga ju kwah ïa ki jingkmen ba la her noh. A ba ngan ïoh tang U Jisu, jingim hun te ngan sa shem. U sngi jingshai dei tang ma u bad u khlur ka Bethlehem. Ynda poi sha ka ri basuk ngan sa ap ha ka jingkhang. Lada yn pasiaw tang U Jisu khyrdop bneng kan sa pliwang. Bad u paid nongrwai ngan ïasoh, angel ruh ki don hangta. Jisu kordor tang U Jisu ngan ïai long jingrwai jong nga. Sngewbha ba ngin ïa ïeng ka jingrwai ka nambar 380. La ki lyoh ïa nga ki wan kah bad marwei nga ïaid lyngngoh. Hapdeng ki khuslai nga ju kwah, la ki kmie kmen ba la her noh. Haba ngan ïoh tang U Jisu, jingim hun te ngan sa shem. U sngi jingshai dei tang ma u, bad u khlur ka Bethlehem. U sngi jingshai dei tang ma u, bad u khlur ka Bethlehem. Ha ki jingïaid pyrthei sawdong, dap ka ud ka jaw ummat. Haba beh ïu tiew ba bun rong, ïa u shah pynban nga bat. Ban ïoh ïa U Jisu kordor, tang ïa u marwei nga mon. U long tiew li li ka pynthor, bad tiew kular ka Sharon. U long tiew li li ka pynthor, bad tiew kular ka Sharon. Ynda poi sha ka ri basuk, ngan sa ap ha ka jingkhang. Lada yn pasiaw tang U Jisu, khyrdop bneng kan sa pliwang. Bad u paid nongrwai ngan ïasoh, angel ruh ki don hangta. Jisu kordor tang U Jisu, kan ïai long jingrwai jong nga. Jisu kordor tang U Jisu, kan ïai long jingrwai jong nga. Hashwa ba ngin sa ïoh ha ki pyndem ha ka jingduwai lang ka jong ngi, ngin ïa shah shkor katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Ngi lah ban shem na ka kitab jong u Esekiel, 37 ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 10. Ki kyntien kiba ong kumne. Ka kti U Trai ka la long ha nga, bad u la rah ïa nga ha u Mynsiem U Trai, bad u la pynshong ïa nga pdeng ka them, te ka la dap da ki shyieng, bad u la pynïaid ïa nga hajan jong ki baroh sawdong, bad ha khmih ki la don shibun bah halor kata ka them. Te ha khmih ruh ki la tyrkhong eh, bad u la ong ha nga, ko khun u briew, kine ki shyieng ki lah ban im. Te nga la ïathuh A Trai U Blei, me tip ma me. U la ong pat ha nga, to ïathuh lypa halor kine ki shyieng, bad to ong ha ki, A phi ki shyieng ba tyrkhong, to sngew ïa ka ktien U Trai. Kumne ong U Trai U Blei ha kine ki shyieng. Ha khmih ngan tian mynsiem ha phi te phin sa im. Bad ngan buh ki thied ha phi. Bad ngan pynmih ïa ka doh ha phi. Bad ngan tap ïa phi da ka snieh. Bad ngan tian mynsiem ha phi, te phin sa im. Bad phin ïoh tip ba nga long U Trai. Kumta nga la ïathuh lypa, kumba la hukum ïa nga. Te katba nga la ïathuh lypa, la don ka jingsawa, bad ha khmih ka jingkhih jumai. Te ki shyieng ki la wan ïasoh lang ka shyieng ha ka shyieng jong ka. Te nga la khmih, bad ha khmih la don ki thied ha ki, bad ka doh ka la mih, bad ka snep ka la tap halor jong ki, hynrei ym don mynsiem ha ki. Ynda kumta u la ong ha nga, to ïathuh lypa ka lyer, to ïathuh lypa ko khun u briew, bad to ong ruh ha ka lyer. Kumne ong U Trai U Blei, ko mynsiem, to wan mih noh na ki saw lyer, bad to pyrsad ha kine kiba ïap ba kin dup im. Kumta nga la ïathuh lypa, kumba u la hukum ïa nga. Te ka mynsiem ka la wan ha ki, bad ki la im, bad ki la ïeng ruh ki kjat jong ki, u paidbah ba bun byllien. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, to ngin ïa pyndem lang ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, me long U Trai jong ki met bad me long U Trai jong ki mynsiem ki jong ngi. Trai Jisu ba ïeit, ïa kaba ngi kum ki khun ki jong me ko Kynrad, ha kaba ngi la mih la jong ki ïing ki sem ki jong ngi ko Trai, ngi wan ha kane ka jaka kyntang kaba khuid bad ka kyntang tam ko Kynrad, ïa kaba ngin ïoh ïa kaban ïaroh ban pyndon burom na ka bynta ka kyrteng ka jong me ko Trai. Trai Jisu ba ïeit, ba kane ka sngi ka long ka sngi kaba nyngkong jong kane ka taïew, ïa kaba kum ka balang ba la ïoh ïa kane ka jingïaseng ïalap ko Kynrad ha kane ka taïew. Nga ngeit ïa kaba me long U Blei uba tip bad me long U Blei uba ïohi. Me long U Blei uba dap ïa ki jaka baroh. Me long U Blei uba ïalam ïa ki khun jong ka balang ka jong me ko Trai. Ïa kaba ngin ïaid pilgrim ko Trai ha kane ka taïew hi baroh kawei ko Kynrad. Ha kaba ngin lah ïa kaban pyntlun na kaban ïohsngew ïa ki khubor ki jong me ko Trai ha kane ka taïew ko Trai. Trai Jisu ba ïeit, ïa kaba men khmih ïit la jong ka khet ka jingisynei ka jong me. Me ïohi ïa ngi kum ki khun kane khrui ki mynsiem kiba kordor ko Trai. Ha kaba ngi thrang bad ngi sliang ïa me keiñ ko Pa ba ïeit bad ba isynei. Ha kaba ngin sa lah keiñ Trai ïa kaban wan kiew ha kane ka jaka kaba kyntang ko Kynrad. Trai Jisu ba ïeit, khamtam ko Kynrad, ïa kaba ngi kum ka balang hi baroh kawei ko Kynrad, ha ka snem 2020 ko Trai ngin ym shym la ïoh lad shuh ko Kynrad ïa kaban pynlong ïa kane ka jingïaseng ïalap ha ki ar snem ko Trai. Bad kumjuh ruh ko Kynrad ha kane ka por ïa kaba me dang ïai plie ïa ngi, ïa kaba kum ka balang ngi la ïoh biang keiñ ko Kynrad ïa kaban wan ha kane ka jingïaseng jong ngi kum ka balang. Trai Jisu ba ïeit, khamtam ïa kaba kane ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh ba kum kine ki khun Israel ki la ngat ha kane ka them kaba shyrkhei ko Kynrad. Bad kumjuh ruh ma ngi kum u paidlang jong ka balang ko Trai, ha kine ki ar snem ko Kynrad, ngi la mad shisha ko Trai ïa kane ka them syrngiew jong ka jingïap kum ki khun jong ka balang. Trai Jisu ba ïeit, nga ngeit skhem bad nga shaniah skhem ko Kynrad. Namar dei lyngba ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai, ïa kaba me la ïalam ïa ngi kum ki khun jong ka balang ko Kynrad, ha kaba ngin nang lah ïa kaban wan ha kane ka ïing kaba kyntang khuid ka jong me ko Kynrad. Namar A Trai Jisu ba ïeit, na ka jinglong ka jingman jong kane ka mariang ko Trai, ba kane ka khlam ka la sar ïa ka ri bad ka jaitbynriew ko Trai. Kumjuh ruh ha kane ka shnong ka jong ngi ko Kynrad, ka la ïoh ban wan jngoh keiñ Trai. Hynrei dei lyngba ka kti kaba don bor tam ka jong me ko Trai, ïa kaba men kner ïa ngi kum ki khun ki jong me. Dei lyngba ka jingïeit nyngkong ka jong me ko Kynrad ïa ka jingim jong ngi kum ki khun ki jong me ko Kynrad. Ngi sa lah keiñ ko Kynrad ïa kaban wan ha kane ka jaka, ïa kaba ngin ïoh ïa kaban pyndon burom na ka kyrteng kaba khraw bor ka jong me ko Trai. Trai Jisu ba ïeit, ïa kaba me la ïalam ko Kynrad ïa kane ka jingïaseng ïalap jong ngi kum ka balang ko Kynrad, ba ngin long kum ki shipai ki jong u Jisu, ngin bud ryntih ïa ki ha kane ka taïew ko Trai. Trai Jisu ba ïeit, ïa kaba U Mynsiem Bakhuid un ïaid laitluid ko Kynrad. Khamtam ïa kane ka channel ko Trai, kiba ïoh ban ïashim bynta lang ki ïing ki sem, ki bym shym lah ban wan ha kane ka jaka. Bad kumjuh ruh ko Trai ki para bangeit ba ïeit, kiba don ha ki ïing ki sem ko Trai. Leit ma me, me long U Mynsiem Bakhuid uban ïaid laitluid ha ki dohnud ki jong ki, ba ngin ïoh ïa kaban sa ïohsngew na i shakri jong U Blei ha kane ka por, ïa kaba in sa ai ïa ka khubor. Trai Jisu ba ïeit, ym da ka jingstad briew ka jong i hynrei A Blei, ïa kaba men pynsum pynsleh ma me ko Trai. Rah ha ka kamra kaba haneng ko Trai, ïa kaba in sa ïoh ban sam ha kane ka por ïa ngi lang kum ki khun ki jong me. Trai Jisu ba ïeit, to pynkyntang ïa kane ka por ko Trai, katba ngi dang ïa shakri lang ko Trai ha kane ka ïing kaba kyntang khuid ka jong me. Tap noh da ka snam ka jong me ko Kynrad ïa ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi, ha kaba ngi dang ïa shong lang ha kane ka ïing kaba kyntang khuid ka jong me ko Kynrad. Trai Jisu ba ïeit, me long u diengduh bad u shanduh, uban shan ïa ngi ka hiar ka kiew, ba ngin ym kyllon sha kadiang bad sha kamon da ka jingbuit thap jong u bymman. Trai Jisu ba ïeit, khamtam ïa kane ka khlam ko Trai, ïa kaba A Blei men beh krad ïa ka ko Trai, ïa kaba ka man wan phai la jong ka ïing ka sem, ïa kaba ka ka shong ka sah. Ngi ngi dei ki khun ki jong u Jisu Khrist, uba long u khlieh jong ki ïing ki sem ki jong ngi, uba long u khlieh jong ka balang, uban peit, uban ri, uban sumar, uban kdup ïa ngi kum ki khun ki jong me. Trai Jisu ba ïeit, ïa kaba dei to pdiang bad ïa kaba ym dei to nonghikai la ka sngi. Nga da buh ti kyrteng U Trai sa pynim ngi duwai ruh. Amen. Te to U Blei un kyrkhu ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei, ba la ïoh ban pynsngew pdeng jong ngi ha kane ka por. U Blei un kyrkhu ruh ïa ki jingduwai. Bad U Blei un don ryngkat ruh bad i longkmie, ba i nang lah ïa ka ban shim bynta na ka bynta ban phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Te ngin ïa poi noh sa kawei pat ka bynta, kata ka long ba ngin ïoh ban lum ïa ki jingainguh. Te hynrei shuwa ba ngin poi kane ka bynta ban lum ïa ki jingainguh, te katba ngi nang lum ïa ki jingainguh ngi ïoh ïa ka special number na ka Miss Ïai Kyrmen Marngar. Te kum ka jingpynkhreh ïa ki samla, ngin ïa shim bynta biang sa kawei pat ka jingrwai, bad hadien nangta ngin sa ïoh ïa ka ban lum ïa ki jingainguh. Te ki samla jong ki group kumba ngi la pynbeit sa kin sa ïa mih ïa ka ban lum ïa ki jingainguh. Te shuwa ban poi kane ngin ïa rwai sa kawei pat ka jingrwai, ka jingrwai ka nambar 437 bad 426. Jisu nongap langbrot jong nga, lam ïa nga ngan bud ïa me. La u bah pyrthei ban ïaid lyngba ngam sheptieng ba don ma me. Lam sha jaka phlang ba jyrngam harud wah duid khuid khlir khlir. Trai nongap langbrot ba bha tam, lem bad me ngan ym sngewsyier. Ka jingrwai ka nambar 437 bad 426, sngewbha ba ngin ïa ïeng. Jisu nongap langbrot jong nga, lam ïa nga ngan bud ïa me. La u bah pyrthei ban ïaid lyngba, ngam sheptieng ba don ma me. Lam sha jaka phlang ba jyrngam, harud wah duid khuid khlir khlir. Trai nongap langbrot ba bha tam, lem bad me ngan ym sngewsyier. Jisu nongap langbrot jong nga, lam sha ri jingtngen. Na eriong ba sngewtriem to da, lem bad me mynsiem sngewkmen. Trai, ngam sheptieng ïa ki um ba, lem bad me shiliang ngan lait. Ha shadem jong me ïa nga rah. Trai jong nga bad me nga shait. Jisu nongaplang brot jong nga. Ap ngan ïaid ryngkat bad me. Nga sngewtriem ki mrad khlaw kynsha. Sumar ïa nga da lade. Trai, ngam sheptieng ïa ki suri. Sing sngew runar ba kyrhum. Haba khmat i jong me nga i. Khuslai bad jingtieng ki dum. Jisu no Trai, ïalam ïa nga sha la shnong, shnong ba ïeit ba shong i pa. Ka ïing shong ne jong nga kan long junom lem bad me hangta. Na ka bynta kine ki jingainguh nga sngewbha ban khot ïa Mister B. Lyngdoh in pynkyntang. To ngin pyndem ha jingduwai. Hajan jong me Trai, ngi wan ïa ka ban pyndem ha sla jat bakhuid jong me hapoh jong kane ka ïing kaba kyntang khuid, na ka bynta ka burom ka jong me. Trai, me i ïa ngi kum ki khun ki jong me. Ngi wanrah, A Trai, ïa kine ki jingai ïa kaba ngi la noh, A Trai, ha kine ki pla na ka bynta ka kam ka jong me. Trai, ngi da kyrpad ïa me ïa kaba men kyrkhu ïa kine ki jingai ki jong ngi, ïa kiba ngi wanrah, A Trai, na ki kti kiba tlot ki jong ngi bad ki kti kiba tngit. Hynrei, A Trai, pynkyntang ïa ki khnang ïa kaba kin lah, A Trai, ïa ka ban pyntyllun ïa ka kam ka jong me hapoh jong ka balang ka jong me. Kumjuh, A Trai, ngi kyrpad ïa me ba men long ryngkat bad kawei pa kawei ka mynsiem kaba la noh, A Trai, na ka bynta ka kam ka jong me. Kyrkhu ïa kawei pa kawei ka kti khnang ïa kaba kin nang lah, A Trai, ïa ka ban nang lah ïa ka ban ïoh ïa kiei kiei baroh ha ka jingim jong ki. Bad ïa kaba kin nang lah ruh, Trai, ban ïai ai shuh shuh sha ka kam ka jong me. Pyndap ruh, A Trai, da u Mynsiem jong me ha kawei pa kawei ka mynsiem, khnang ïa kaba kawei pa kawei ka dohnud kan long ka temple ka jong me. Bad ïa kaba ngi lah ruh, A Trai, ban ïalap ïa ka ktien ka jong me katba ngi dang im ha kane ka pyrthei shong basa. Trai, kane ka por nga da kyrpad ïa me ba men long ryngkat bad ka balang ka jong me, ïa kaba la buh ruh, A Trai, ïa kane ka por naduh kane ka janmiet ïa kaba sdang ban ïalap ïa ka ktien ka jong me ha baroh kane ka taïew. Long ma me, A Trai, uban ïalam naduh ki tymmen basan, ki rangbah balang, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki heprit kumjuh. Khnang ïa kaba kiei kiei baroh ïa kaba ki don hapdeng jong ka jingpyrkhat ka jong ka balang ka jong me, kin long, A Trai, ïa kaba me la pynskhem ïa ki, ba kin long kiba bit ban pynsngew ha kawei kawei ka mynsiem kiba ïohsngew, A Trai, na kine ki tyndong jong ïa kaba ka balang ka la pynkhreh. Bad nga kyrpad ïa me, A Trai, ba men long ryngkat bad ka balang ka jong me, khnang ïa kaba kawei pa kawei ka mynsiem kaba ïohsngew ïa ka khubor ka jong me kan ïoh mad ban pdiang ïa ki, bad ban kan ïoh, A Trai, ban ïoh mad ïa ka jingpynim ei ka jong me. Trai, nga da kyrpad ïa me ha kane ka por, pynlong ma me, A Trai, ïa kane ka janmiet jong ka jingïalap ïa ka ktien ka jong me. Hooid, u nongkren iban kren ha kane ka janmiet u long tang u briew, hynrei, A Trai, ngeit me men pynskhem ïa i bad ai ba kiei kiei baroh ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong i, pyllait ma me, A Trai, da u Mynsiem jong me, khnang baroh kiba ïohsngew ïa ka khubor ka jong me kin ïoh mad, A Trai, ïa ka jingpynim ei ka jong me. Shim ko Trai ïa kane ka por kaba lyngkot, ngi pan ha ka kyrteng Jisu Nongpynim, kumta sha kiba bymjukut. Amen. Te to U Blei un kyrkhu ïa ki jingduwai ki jong u shakri ka jong U Blei. Te nga sngewbha ban ai khublei ruh ïa ki samla kiba la ai ïa kane ka jingrwai kaba sngewtynnat. lyngba da ka sur kaba pynshoh ïa ngi. U Blei un don ryngkat bad phi, ba phin nang lah ban shakri ïa U Blei lyngba da ki sur kiba sngewtynnat ki jong phi ïa la u jong u nongpynim. Te ha kane ka por ngin ïa poi noh sa kawei pat ka bynta, kata ka long ba ngin ïohsngew noh ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, na u shakri ka jong U Blei. Te khyndiat nga sngew donkam ïa i tymmen basan ba shuwa ban shim ïa kane ka khubor, in pynithuh khyndiat ïa lade. Namar ngi ïohi hangne ngi don shibun ki khun kiba dang khie dang san, ki samla kiba dang rit. Wat la phi la poi ïa kane ka balang ka jong ngi, te hynrei kiba bun na pdeng jong ngi hangne, phi dang long ka khmat kaba thymmai. Te namar kata nga sngew ban kyrpad ïa i tymmen basan ha shuwa ban shim ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, in pynithuh katto katne na ka bynta ïa lade. Te U Blei un ïalam lyngba u shakri ka jong U Blei ba ngin sa ïoh ïa kane ka khubor ha kane ka sngi kaba long ka sngi jong ka jingsdang jong ka jingïalap jong ka balang hapoh jong kane ka snem 2021. Te ngi ngeit skhem ba na ka liang jong ngi kum ka balang, ki khun jong ka balang, ngi kyrmen lyngba ka khubor kaba ngin sa ïoh ha kane ka khyllipmat, kin long ki jingbam na ka bynta jong ngi. Te namar kata nga sngewbha ban kyrpad ïa ngi lang baroh ba ngin sngewbha ban ïa sngap, ban ïa pynleit jingmut ïa ka khubor ka jong U Blei. Namar ka ju long ba lada ngi la sngap kham bun por, kham bun minit, ka pynlong ïa ngi ba ngin shoh samthiah. Te namar kata ngin ïa pynneh ïa la ki jong ki khmat ka jong ngi, khnang ba ngin ïohsngew lut aïu ba ka khubor ka jong U Blei ka don ban kren ha kane ka janmiet. Te ha shuwa ba ngin sa poi kane ka khubor ka jong U Blei, ngin ïa shim bynta biang sa kawei pat ka jingrwai. Ka jingrwai ka nambar 532 bad 293. Wat kyntait ko Jisu, jemnud sngew ka ïam jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Ngam don hok ko Trai ban dawa, tang ba me la shah ïa ka dohnud sniew pynkylla namar diengphna. Me u tynrai khraw ka jingim bad ka jingsuk jai. Ngam don shuh haneng ha khyndew, tang ma me ko Trai. Jisu, Jisu, sngew ka ïam jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Ka jingrwai ka nambar 532 bad 293. Sngewbha ngin ïa ïeng. Wat kyntait ko Jisu, jemnud sngew ka ïam jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Jisu, Jisu, sngew ka ïam jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Shah ngan wan sha khet jingisynei, jingsngewhun ban shem. Haba ba dem ha ka jingsngewsih. Jingngeit tlot bynskhem. Jisu, Jisu, sngew ka ïam jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Ngam don hok ko Trai ban dawa, tang ba me la shah ïa ka dohnud sniew pynkylla. Namar diengphna. Jisu, Jisu, sngew ka ïam jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Me u tynrai khraw ka jingim bad ka jingsuk jai. Ngam don shuh haneng ha khyndew, tang ma me ko Trai. Jisu, Jisu, sngew ka ïam jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Ha kaba nyngkong eh, nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei ba U Blei u la don ryngkat na ka bynta jong nga bad kine ki paralok kiba ïeit ki jong nga, kiba ju don ha syndah ha kaba ngi ïeng na ka bynta u Kynrad ha kiba bun ki jaka. Ngi wan sha kane ka kam jong ka jingïalap da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ba la shem ban ïakynduh bad phi ka mynsiem ba kordor eh ka jong U Trai. Ngi sngewthuh biang biang ïa kane kawei. Haba ngi wan, phi donkam ban ïoh ïa ka jingpynim ka jong U Blei. Na ka liang jong ngi kum ki shakri kaba U Blei u la khot, ka dei ka kam ka jong ngi ban sei ïa phi na ki lewlep kiba kynja pyrthei, ban ïalam sha ka hima ka jong U Blei, ban pynduna ïa ki jaka hapoh dujok, ban pynbun ha ka hima jong ki bneng. I Tymmen Basan iba pynïaid ïa kane ka jingshakri ha kane ka janmiet. Ki para Tymmen Basan kiba dei ki nongsharai jong ka Balang Laitkse, ryngkat ki dkhot komiti balang, ki longkmie longkpa, ki khun samla haduh ki hep ki barit. Ngi wanrah ïa ka jingai khublei kyrpang na ka liang jong nga bad ka Balang Nonglum kaba nga dei kum u nongsharai hapoh jong ka. I Tymmen Basan i ong ban pynithuh, ban pynithuh nga sngew ïalade kum ba heh ba haiñ. Nga ong ïa phi ba nga kwah ban pynithuh tang shi kyntien ar kyntien. Nga dei Tymmensan Eve Sawkmie, napoh ka Balang Nonglum. Nga dei dong shakri barit jong U Trai. Ngam don daw da lei ruh em ban pynkhraw halor jong kata ka jingkwah ban pynithuh ïa nga kum shakri barit ba U Blei la khot ïa nga ban trei ïa ka kam ka jong u. Sha ban ïohsngew ïa ka khubor, to ngin pyndem ha ka jingduwai. A Blei, ha me tang ha me hi ka dohnud ka jahthait. Me long ka pukri ka jingim, na jynjar me pyllait. Kynrad, u shek ka jong me u la ïeng ha kane ka khyllipmat. Nga duwai ïa ka jingdom ryngkat. Nga duwai ïa ka jingpynsleh. Nga duwai ïa ka jingpynkupbor ka jong me Kynrad. Ka khubor kan trei phylla hapdeng jong iwei pa iwei kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka. Trai, ngi aiti noh ïa ka tip ka jong me kane ka por nangta baroh. Bad ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Map ïa nga. Nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta ka evangelistic jong ka Balang Laitse kaba la khot da shisha da ka jingkyntu jong u Mynsiem jong U Blei ban wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïaseng ïalap por sha taïew. Hooid, nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta kine ki media kiba la ring, kiba long ki kor ki bor ba ka pyrthei baroh kawei ka lah ban ïasakhi lang, ban sngap lang ïa kane ka jingïalap jong ka Balang Laitse kaba pynlong ha kane ka janmiet kaba mynta. Khnang ban ym slem, para baieit, ngin ïaid noh sha ka khubor. Ka khubor ha kane ka por kaba mynta ka long ïa kaba nga la pynshong nongrim na u Ecclesiastes, ka lynnong ba 4, ka dkhot ba nyngkong haduh 16. Ngan ym pule ïa ka, kan lut shibun ka por lada nga pule ïa ka. Bad nga kwah ba phi kiba ïohsngew ïa kine ki dkhot, nga kwah ïa phi kiba ïohsngew ïa kane ka kitab jong Ecclesiastes, ba phin sngewbha ba ynda la mih nangne ba phin peit khnang, peit kyrpang ïa ka, phin ïohi ïa kane kawei. Kata ka long ïa shibun kiei kiei ki jingthala bad ki jingpang kiba don hapoh jong ka. Bad ïa kaba nga la pynwandur bad ringdur ha kane ka sur kaba ong, kaei kaba ñiah ïa ka jingim ka jong phi? Para baieit, sa shisien biang ong, kaei kaba ñiah ïa ka jingim ka jong phi? Nga ong biang, lada phin pule kane ka lynnong bad ki dkhot, phin ïohi bad lap ba la ñiah da ka jingshitom bad jingthala jong ka jingim. La ñiah ïa ka jingim da ka jingpang. Katno kata ka jingsngewktah ïa ka jingim jong nga, ba la ñiah ïa ka jingim jong nga da ka jingpang. Haba la ñiah da ka jingpang, ban khie ym lah, ban leit ym lah, ban trei ban ktah ym lah, ban leh ei ei ym lah, tang ban thiah. La ñiah da ka jingpang ha jingthiah. La ñiah da ka jingthala jong ka jingim. Ki ktien thala, ki dei ki ktien kiba sniew, ki ktien thala kim dei ki ktien kiba bha. La ñiah ïa ka jingim ka jong phi da kiei kiei kiba sniew, da kiei kiei ka jingim jinglong pyrthei. Para baieit, ka jingkylli pat ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka jingïaseng ïalap, kaei kaba ñiah ïa ka jingim ka jong phi? Don kaei re kaei kaba ñiah ïa ka jingim ka jong phi, dei tang ma phi bad U Blei kiba ïohi bad kiba tip. Sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u ai khmat. Sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u ai ka jingmut ka jingpyrkhat. Sngewkren ïa kane ka khubor. Kaei kaba ñiah ïa ka jingim jong phi, tip tang ma phi. I tymmen basan Ephesos kumne, im tip. Bad don sa uwei pat uba tip nalor jong phi. Uta u dei U Blei para baieit. Kaei kaba ñiah ïa ka jingim jong phi? Ka jubab ka long ba nga ïohi ba la ñiah ïa kaba bun ki briew tang da ka jingbun kam suda. Nga dei u briew uba bha ba nga ïohi tang ïa ki kam babha suda. Ba ngi im ha ki sngi ba bun ki briew ki im ha ka jingbun kam, kaba mut ki shaniah ka jingim ha ka jingbun kam. Haba nga kylli ïa ki parngeit, haba nga kylli ïa ki paralok, haba nga kylli ki marjan marpa, shaei phi jah? Shaei phin leit? Balei phi leit tang dang katta? Ka jubab kaba mih ka dei tang kawei, ka long nga bun kam. Shaei phi jah? Nga bun kam tymmen basan. Shaei phin leit? Ngan leit sha ki kam tymmen basan. Balei phi leit trei dang katta? Nga bun kam tymmen basan. Lai ngut ki briew nga ïakynduh. U parabangeit, ki marjan marpa bad ki paralok, ki jubab tang kawei. Ka jingjubab kata ka long ka jingbun kam. Ka jingshah teh mraw ha ka kam ka la pynsniew dur ïa ka jingïadei shi ïing shi sem. Ka jingshah teh mraw ha ka kam ka la pynsniew dur ha ka jingïadei shi ïing shi sem, shi ïing shi sem. Ka jingshah teh mraw ha ka kam ka la pynsniew dur ha ka jingïadei bad U Blei. Namar ba la bun kam palat, ym don por ban peit khun. Namar ba la bun kam palat, ym don por ban peit lok. Namar ba la bun kam palat, ym tip shuh kaei kaba duna ha la ka jong ka jingim, ha la ka jong ka ïing ka sem. Parabangeit baieit, ki khun kiba ïoh ïa ki kmie ki kpa kiba bun kam, ki duh noh ïa ka jingïadei. Wat la ki kmie ki kpa ki la kha shitom, sngewsih, sngewsih ki khun ki la long ki bym don ka jingsheptieng burom. Sngap parabangeit, ka jingsngewma kaba mih na ka jingbun kam. Ba la bun kam, ym don shuh ka jingïadei bad ki khun. Kine ki khun kiba la mih ruh na ka syngkai kim don shuh ka jingsheptieng burom ïa u kpa bad ka kmie. Te ba la shu bun kam, shu bun kam bad ka kam. Ine i khun la ïeh bad kaei kaba jia parabangeit. Don uwei u khun u ïohi ba ki kmie ki kpa ki bun kam palat. U la sei da ki pistol, u ong sei lut. Ka kmie kaba kha, u kpa ba bsa, ki kmie ki kpa kiba ïalam kiba btin lynti, ki kmie ki kpa ki la ïehnoh namar ka jingbun kam. Ngi im ha ki sngi kiba sniew. Bad kaba mih na kata ka jingbun kam, ka poi ka por ba u khun ruh ba ïaid bad ka pyrthei, bym don shuh te ka jingïadei bad i mei i pa, bym don shuh te ka jingïajan bad ki. Poi ka por haba ïaid bad ka pyrthei, don kam pisa. Ynda ba la don kam, ynda la don kam ïa ka pisa, i mei i pa ba bun kam, katne don pisa. Pynap da ka pistol na ka shyntur, sei lut, ong u khun. Ym dei u briew ba nabar uba wan ban pynap pistol. Ym dei u marjan marpa ba wan ban pynap pistol. Hynrei wan pynap da u khun, sei lut. Phin ym sei, u la tip lut ïa ka jingbun kam bun jam ka jong phi. U la tip lut ïa ka jingdon jingem jong phi kum ki kmie ki kpa. Haduh ba ki kmie ki kpa ha kaba kum kata ka jingshah pynap pistol ki rah kti. Shem shabi, sei katba don, ai u khun. Ka jingmih na ka jingbun kam ka long, ka la phet sniew dur ïa ka jingïadei shi ïing shi sem. Ko ki kmie ki kpa, kylla kaba mut na ka jingbun kam. Hooid, para baieit, ka jingbun kam kam long ka pop. Ka jingbun kam kam long kaba sniew. Lada, nga buh pat ïa ka ktien lada. Lada ka kam ka pynïaid ïa phi, lada ka kam ka synshar ïa phi, lada phi la pynlong kynrad ïa ka kam, kata ka dei kaba sniew, kata ka dei ka pop. Ong ka Baibl ka ktien ka jong U Blei, u briew u duna tang khyndiat ïa U Blei. To pyrkhat ma phi, kat kata ka kyrdan kaba U Blei u ai, la synshar ka kam, la pynïaid ka kam, kam dei kaba sniew, kam dei ka pop. Para baieit, nga kwah ban ong, kaba sniew bad ka pop ki dei ki nongshun ïa U Blei. Ki dei ki nongshun kaba mut ki ïaleh thma. U Blei u ïaleh thma ïa ka pop, ka pop ka ïaleh thma ïa U Blei. Kaba sniew ka ïaleh thma ïa U Blei, U Blei u ïaleh thma ïa kaba sniew. Para baieit, kaei kaba ñiah ïa ka jingim jong phi? Bun na pdeng jong phi phi la shah ñiah ka jingim ha ki kam bym don jingim. Nga ong biang sa shisien, kaei kaba ñiah ïa ka jingim jong phi? Bun na pdeng jong phi phi la shah ñiah ka jingim ha ki kam bym don jingim. Kum ha kita ki jait kam ruh lynñiuh. Kum ha kita ki jait kam ruh don. Ban kum nga te kein noh phi, ngam treh uto, ngam treh. Namar uto um don jingim. Para baieit, kat u Samson, uba dei u Nasar jong U Blei, u shah ñiah ha ka Delilah kaba thmu ban dkhat bad shim ïa ka jingim. Kum ïa ka ruh leit snoh, kum ïa ka ruh leit khroh, kum ïa ka ruh leit ban pynïadei. Ka Delilah ka ïeng ha ka dur jong ka pyrthei. Para baieit, phi ruh phin ym lait, phi don ha la ka jong ka jingshah ñiah jong ka jingim ha ki kam bym don jingim. Ngam ong ba baroh phi ïa ngat ha kajuh ka jingshah ñiah, hynrei ha la ki jong ki jong ki dur ki bym don jingim, phi shah ñiah ha ka jingim ka jong phi. Ki long kpa ki shah ñiah ha kawei ka jingbym don jingim. Ki long kmie ki shah ñiah ha kawei ka bym don jingim. Ki samla ki shah ñiah ha kawei ka bym don jingim. Wat mut phin lait, wat kine ki nongsharai kiba shong hangne, ki don ha ki kam bym don jingim. Ki don na pdeng jong ki kiba shah ñiah ha ki kam bym don jingim. Don na pdeng ki rangbah balang kiba shah ñiah ha ki kam bym don jingim. Don ruh na pdeng jong ngi, ngi tip biang biang ïa kane kawei, ba ki don ïa ka sorkar kaba shah ñiah ha ki kam bym don jingim. Namar kata ïa uba don jingim dkhat noh. U la shah ñiah ka jingim ha ka jingpang pynïap noh. Para baieit, kaei kaba ñiah ïa ka jingim ka jong phi? Ka dei ka janmiet kaba U Blei u kwah ba phin jubab ban pynhap noh ïa kiei kiei kiba la ñiah jong ka pyrthei ïa ka jingim ka jong phi. Para baieit, kawei ka ïing Khristan kaba la ngat ha ki kam ban don jingim. Ka la tei ïa ka ïing lai mala. Ynda la dep, ka mut ban khot jingduwai khuslai. Mut ban pynlong jingïaseng ïing ka tieng. Parabangeit, balei kane ka ïing ka khuslai? Balei kane ka ïing ka tieng? Namar wat la ka dei ki Khristan, wat la ka dei ka ïing Khristan, hynrei ka la ngat ha ki kam bym don jingim. La tei ïa kata ka ïing da ki kam bym don jingim. Lai mala la pyndep da ki kam bym don jingim. Ngam tip shuh. Sa tip ma phi ki nongtei. Sa tip ma phi naei phi sei. Tang ba tang kawei ka long. Dei tang ma ka ba tip bad U Blei. Namar kata khot mut khot jingduwai. Jingduwai ba duwai shaneng. Jingduwai ba duwai sha bneng. Mut khot duwai mih jingkhuslai. Ju shem ei kaba kum kata. Mut khot jingïaseng ïing sheptieng. Parabangeit, ka jingshaniah ka jingim ha ki kam bym don jingim da lade ïa lade, phin sngewthuh ba phin ym long ban pynrung ïa u nongpynim. Nong ïa phi. Dei tang phi bad U Blei phi tip. Da lade ïa lade ka pynrem, ka kynnoh ba kine ki dei ki jingtei lai mala, ki dei kiba jaboh ban pynrung ïa u nongpynim bakhuid. Um dei u ksuid ban ïatrei lang bad phi bad kine ki kam jingpynim, um lah ban pdiang. Nai phi, ni nga sheptieng ban khot. Parabangeit, ki jingmut jong phi bad ki jingmut ki jong u nongpynim ka long markhongpong. Wat ïa itai ba la tei, wat ïa kata kaba la tei da ki kam bym don jingim lai mala, na ka liang jong u nongpynim um shym la ong ba phi, lada phi khot, phi dei ka nongpynjot, ngan ym lah ban pdiang, ngan ym lah ban wan. Hynrei nga ong ïa phi, u nongpynim ïohi, wat la phi shaniah ka jingim ha ki kam bym don jingim, u ong ha kane ka sngi, nga kwah ban rung ha ka ïing ka jong phi, nga kwah ban rung ha ka jingim ka jong phi. Wat na ka liang jong phi, phi la kyntait da lade ïa lade. Na ka liang jong u nongpynim, u ong nga kwah ha kane ka sngi ban rung ha ka jingim ka jong phi. U ong nga kwah ha kane ka sngi ban rung ha ka ïing ka jong phi. U ong peit ho, ko ka balang lait kseh, u ong. Wat ong ïa nga ba nga wan sha kane ka pyrthei na ka bynta ka riewkhuid, em, nga wan na ka bynta ka riewjaboh. U ong peit ho, ki parngeit kiba don hapoh ka balang lait kseh, ngam shym la wan sha kane ka pyrthei na ka bynta ka riewhok, na ka bynta kaba hok. Nga wan na ka bynta u nongpop bad na ka bynta kiba pop. Wat mut ko balang lait kseh, nga wan na ka bynta kiba koit, nga wan na ka bynta kiba pang. Kaei kaba ñiah ïa ka jingim ka jong phi? Parabangeit, u Sakius uba la shaniah ha ka spah, u ïohi ba ka dei ka bym ai jingim ne ka bym lah ban pynim. Uei parabangeit ban ïohi shuh ha kane ka sngi ki ïa kaba mynta, ban ïohi ba ka spah kam ai jingim? Hynrei ngi na ka bynta ka spah te, nga wan ryngkat bad i Bah Treikam Shnongbha, i dei tu General Secretary, iba ïeng ban duwai tu ka jingduwai ainguh ha ka dong jong i dang shu dep shatu. Peit ïa ki briew, i ong, i ba ki duk bha, i nongkyndong bha, i bym don ei ei. Bym don ei ei haba peit nabar. Hynrei ynda la tuh u nongtuh na ka ïing jong kita 5 lak bad ka ksiar. Bym tip shuh katno tola ïoh na kata ka ïing. Ka spah kaba ki ri ki kdup ka don rynjup ha ka ïing ka sem ka jong ki. Haba peit ïa ki briew, ym i don ei ei ruh em. Ha u Sakaias para baieit u ong ba ka spah kaba nga shaniah kam ai jingim, ka bym don jingim. Hapdeng ba kum kata, u Sakaias u la shim ïa ka rai ban phai noh ka jingim, ba un ñiah noh sha U Trai. Wow, ka jingsngewbang. Katto 100 na ka 100 nga la shaniah ha ka spah. Kam don jingim, kam ai jingim. Phai sha U Trai da kaba kiew halor u dieng. Mar kiew, U Trai ruh u don hapoh. Hiar noh. Na ka liang jong u Sakaias ruh u la pynphai noh ïa la ka jong ka jingim. Ba un ai, ba un ñiah noh, un nongpynim. Mar shim ban ñiah U Trai, u Sakaias u la ïehnoh ïa ka spah bad da ka mon sngewbha bad da ka jingkmen u ong, ngan ai noh sha kito kiba kynnoh, ngan ai noh sha kiba duk. Para baieit, ynda la ïakynduh ïa U Jisu ba don jingim, shim, ym lei lei. Nga duh hangne, nga ïoh shatei. Hynrei sngewsih pat ma ngi, hangne te la bang, shatei te la duh. Para baieit, U Jisu ba la ïoh ban ñiah, u la pynpaw ha u Sakaias ba ha kane ka sngi ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing. Wow, ka jingsngewieit une U Jisu. Ynda ba nga la ai noh ïa ka spah sha kiba duk, nga ai noh sha kita ki nongkynnoh, mynta pat une U Jisu u ai pat ïa nga mynta ïa ka jingpynim, ym tang ïa nga marwei, bad ka ïing ka sem ka jong nga baroh kawei. Para baieit, katne ngi ïa long Khristan, katne ngi ïa wan ban shakri, kwah aïu? Kwah jingim. Para baieit, bad kane ka jingkular jong u nongpynim ïa kita kiba la ïoh ma u ban ñiah ïa ki, ka dei kata ka jingshisha. Ym don kawei ruh ha khmat ka jong U Trai ïa kaba un ym lah ban ai. Kawei pa kawei kaba u kular ïa ka jingim ka jong phi, un ai ïa phi. Aïu pan phim pat shym la pan? Ai ïa nga ïa ka jingim bymjukut. Ong u dakaid halor ka diengphna, ai ïa nga ïa ka paradais. Ong u khun shnong awria, ai ïa nga ban long tang u shakri. Para baieit, wat shah da lei lei ba ki kam bym don jingim kin ñiah ïa ka jingim jong phi. Kine kin pynpoi sha ka jingpang, sha ka jingkyrduh. Wat ju shah ban ñiah ïa ka jingim ka jong phi da kiei kiei ki bym don jingim. Haba la ñiah da ki bym don jingim, ka mih ka jingpang. Para baieit, ka mih ka jingkyrduh. Para baieit, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet kaba mynta, don shibun ki parngeit, don shibun ki mynsiem ba kordor, ba man ka por ki telephone ki ong, ko Tymmen Basan, sngewbha wan. U basa hangne hapoh Mawlai Mawroh u don mynta ha ka jingpang kansar. Para baieit, ynda la leit ban peit ban jngoh, shem ban lap ba uta u parngeit u ngap, u ngop, u don ha ki kam bym don jingim. Ki jingpang kiba shyrkhei shyrkhei ki mih. Na ki briew kiba ïasyllok, kiba ïadon bynta ha ki kam bym don jingim. Ha ki kam bym don jingim, ka mut kita ki kam kiba shim ïa ka jingim. Kaei kaba ñiah ïa ka jingim jong phi? Sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u buh ïa ka jingïap. Lada kam don ka jingïap, bun kiban ñiah hi ïa ka jingim. Par eh. Sngewnguh ïa U Blei ba u buh ïa ka jingïap. Lada kam don ka jingïap, bun kiban ñiah hi ïa ka jingim. Kin leh stad, kin sngew sarong, kin sngew bit, sngew biang ba nga te nga biang lut ha ki bynta baroh. Sylla buh ïa ka jingïap, jar khlem la ïang. Shu sngap. Ynda ba la don ka jingïap, para baieit. Ynda la don ka jingïap, para baieit, kiba bun ki briew ki kyndit bynriew ba ki donkam ban ïashem bad u Nongpynim ba ïeit jong ngi, u Jisu Khrist. Nga nud ban ong, wat la phi don ka jingstad, wat la phi don ka burom, wat la phi don ka spah, wat la phi don ka bor, sngewsih, kine kin ym lah ban bat ïa ka jingim ka jong phi. Para baieit, haba ïathuh ïa ka jingstad, sngew sarong bha. Haba ïathuh ïa ka bor, sngew sarong bha. Haba ïathuh ïa ka spah, sngew sarong bha. Hynrei sngewsih ba kine kiba ngi sarong ïa ka jingdon, kim lah ban bat ïa ka jingim. Kiba bun ki riewstad ki la leit noh. Kiba bun kiba don ka burom ki la leit noh. Kiba bun kiba don ka spah ki la leit noh. Hynrei kiba la ñiah da u Jisu, wat ki la duh noh ki ïoh pat. Haei tymmen basan ka thoh ïa kata, bad haei ka la jia kata? Ka ïing jong ka Meri bad ka Martha, ka dei ka ïing kaba la ñiah u Jisu, ki la duh noh ïa u para ba ïeit jong ki. U Jisu ba ïoh ban ñiah ïa ka jong ki, u sei biang, pynim biang ïa u Lasarus, para ba ïeit jong ki. Para baieit, namar kata, wat shah da lei lei ba phin shah shukor noh ha kiei kiei ki jingdon jong kane ka pyrthei. Para baieit, sa shisien biang ong, wat u khun sngewriah uba la sngewskhem bha haba ka spah ka ñiah ïa ka jingim jong u, ka pynpoi sha sem sniang ne sha ka jingkylla mrad. Haduh katta katta sih tymmen basan ka don bor ka spah. Hooid, para baieit, ka don bor haduh katta katta. U mih na ïing u riam da ka jaiñ bha. U mih na ïing u kit ryngkat bad ka spah, u la ïehnoh ïa u kpa. Tang shipor, para baieit, ka spah ka don bad u. Bad kane ka spah kam dei ka spah jong ka jingkyrkhu, ka dei ka spah jong ka jingtim. Dei lyngba jong ka spah, para baieit, u la poi sha sem sniang. Dei lyngba jong ka spah na ka jinglong briew la kylla mrad, para baieit. Para baieit, lait na U Blei, kiei kiei jong ka pyrthei, lada ki ïoh ban ñiah, kin pynpoi ïa ka jingim bym don ei, bad ba phin shah rkhie beiñ ha kiwei. Lait na U Blei, kiei kiei jong ka pyrthei, lada ki ïoh ba kin ñiah, kin pynpoi sha ka jingim bym don ei, bad phin shah rkhie beiñ ha kiwei. U khun sngewriah u la kyndit bynriew, u ong, ngan leit phai noh sha i pa. Lada ngan shong sa hangne, ngan sa ïap thngan. Sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u buh jingïap. U khun sngewriah ruh u ong, lada nga shong sa hangne, ngan sa ïap thngan. Dei lyngba da ka jingdon jong ka jingïap, kyndit bynriew, u kpa bym dei ïoh shuh ïa u khun, u ïoh pat. Para baieit, u khun samla u ong, a lada ngan kohnguh ïa i pa ba in ñiah ma i ïa ka jingim jong nga, in ym ñiah lane in ym pynpoi ïa nga ha ka sem jong ka jingsyrtok ne ka sem jong ka dujok, para baieit. U phla, u khun samla u ria u ong, a lada ngan kohnguh ïa i pa, a lada in ñiah i pa, in ym ñiah lane in ym pynpoi ïa nga sha ka sem jong ka jingsyrtok. Syrtok ka mut ba ïadait. Ma u u dait ïa u sniang, u sniang u dait ïa u. Balei ki ïadait? Namar ba ki ïaknieh bam. U ïaknieh bam bad ki sniang. Ka syrtok ka dujok. U briew ba la im bad ka mrad ki ong ka dei ka dujok. Para baieit, duwai ba phin lait kum u khun samla u ria. Wat shah da lei lei ban ñiah ïa ka jingim jong phi ban ïap bad ka kiad. Para baieit, duwai ba phin lait kum u khun samla u ria. Wat shah da lei lei ban ñiah ïa ka jingim jong phi ban ïap bad ka khalai, ban ïap bad ka awria, ban ïap bad ka tuh, ban ïap bad ka ïamai ïania shuh. Wat shah ba kin ñiah kine ïa ka jingim ka jong phi ban pynpoi dujok ïa phi. Para baieit, ai ba U Jisu un ñiah ïa ki kam jong ka jingim jong phi, kata ka long ka jingkyrkhu ïa ki khun ki jong phi. Haba donkam, aiti ha U Jisu, shaniah ha u, ka long ka jingkyrkhu ïa ki khun kiba mih na ka syngkai ka jong phi. Wat shah, wat shah da lei lei ba phin ngat ha ki kam bym don jingim. Shisien ba phi la duh noh nangne, shatei ruh ym don kaban ïoh pat. Ai ïa ka jingim ha U Jisu ba un ñiah ma u ïa phi sha ka jingpynim. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong kane ka khubor. Sngewbha ban pyndem ïa ki khlieh ki jong phi ha kane ka por. Wat peit sha nga, wat peit ïa ki marjan marpai jong phi. Peit ïalade shimet shimet, kaei kaba ñiah ïa ka jingim ka jong phi. Shim ïa ka rai ha kane ka janmiet kaba mynta. Jubab ruh ong, nga kwah ba un ñiah noh U Trai ïa ka jingim ka jong nga. Ka dei kum ka jingïalap jong ki tymmen basan, la ñiah ïa nga da ka jingbun kam, la ñiah ïa nga da shisha da ki kam bym don jingim. Nga sngewnguh ïa U Blei ba don ka jingïap, lyngba jong ka jingïap ngan ym sngap ha kane ka janmiet kaba mynta. Ngan aiti thymmai ïalade sha U Trai ba un ñiah noh ma u ïa ka jingim ka jong nga. Katba dang pyndem ïa ki khlieh ka jong phi, para baieit, duwai. Ka jingduwai ka jong phi ka long, A Blei, ai bor ïa nga ha kane ka janmiet ba ngan kylla kaba mut ban aiti thymmai ïalade ha ka jingïadei bad me kein ko Trai. Lada U Mynsiem jong U Blei la kren la ktah ïa ka jingim jong phi, wat pyneh, para baieit, rah ïa ki kti ka jong phi, ngin ïoh ban ïa duwai bad phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, rah, para baieit. Hooid, para baieit, ha kane ka janmiet kaba mynta U Blei u khot ïa ka jingim jong phi ban ñiah noh ma u da lade hi. Sngewbha. Lada U Mynsiem jong U Blei la kren, wat pyneh, para baieit. Ïohi uei ba la ñiah ïa ka jingim jong phi, uei ba la ñiah ïa u kpa ki khun jong phi, uei ba la ñiah ïa ki khun ki kti ki jong phi. Rah ïa ki kti jong phi, U Blei un kyrkhu ïa phi, para baieit. Wat nym pyneh, para baieit, bad ngan ym pynslem ïa kane ka jingïaseng, para baieit. Sngewbha, rah ïa ki kti ki jong phi, ngin ïoh ban ïa duwai bad phi. Rah, para baieit, U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Rah shuh, para baieit, lada dang don. Rah shuh, para baieit, lada dang don. Don shibun ki mynsiem ba kordor, para baieit, kiba la shah ñiah bakla ka jingim ha ki kam bym don jingim. Rah shuh, para baieit, lada dang don. Ngam kwah da lut em, para baieit, ban pynslem ïa kane ka jingïaseng kaba sdang jong ka jingshakri ka jong ngi. Hooid, pynïaid, sa shisien nga ong biang ïa phi. Rah ki kti ki jong phi, lada u Mynsiem jong U Blei la kren, wat pyneh, pynïaid. Hooid, U Blei un kyrkhu phi, rah shuh, pynïaid, rah ki kti phi, ïoh bjat duwai bad phi. Rah, pynïaid. Khun kiba rit, ki samla, ki longkmie longkpa, lada u Mynsiem jong U Blei pasiaw ïa phi ban aiti thymmai lade sha U Trai, sngewbha rah ki kti ki jong phi, ngin ïoh bjat duwai bad phi. Hooid, pynïaid, don ka jingleh kaba shyrkhei hapoh jong phi. Don, pynïaid, uwei uba kren hapoh jong phi ban pyneh ïa ki dohnud ki mynsiem ki jong phi. Sngewbha, pynïaid. Lada u Mynsiem jong U Blei la kren, sngewbha wat pyneh. Rah ki kti ki jong phi, ngin ïoh bjat duwai bad phi. Hooid, pynïaid, Trai u khot ïa phi sha lade hi. To wan na nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Sngewbha, pynïaid. Lada u Mynsiem jong U Blei la kren, wat pyneh. Rah ki kti ki jong phi. Hooid, pynïaid, rah. Rah, pynïaid, sa shisien nga ong ïa phi ban pynkut ruh ïa kane ka jingshakri. U Blei un kyrkhu ïa kita ki parngeit kiba la rah. Hooid, U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi ruh kiba shym la rah. Hooid, U Blei un long lem ryngkat bad ka balang baroh shi taïew. Ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, un lah ban pyndep ïa ka jingïalap ha ka burom ka jong U Blei. Ha kane ka por kaba mynta, sngewbha, pynïaid, ngin ïeng lang ban ïashim bynta lang ha ka jingduwai. Sngewbha, ngin ïeng lang ban ïashim bynta lang ha ka jingduwai. Bad ka jingduwai kaba ngin ïa duwai lang ha kane ka por kaba mynta ka long: Trai, nga sngewnguh ïa me ba nga lah ban poi ha kane ka jingïaseng ïalap ba ka balang ka la pynlong. Bad A Blei, nga duwai ba men isynei ba kane ka khubor kaba kylli kaei kaba ñiah ïa ka jingñiah, nga ïohi ko Trai ba la ñiah ïa nga da kiei kiei jong ka jingbun kam jong ka pyrthei. Bad hooid, pynïaid, ong ruh ko Trai la ñiah ïa nga da ki kam bym don jingim. Hooid, ko Trai la ñiah ïa nga da kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong me, ko Blei. To ngin ïashim bynta lang ha ka jingduwai ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Ngi sngewnguh ïa me A Blei na ka bynta jong kane ka janmiet kaba ngi ïoh ïa kane ka lad ban ïeng ban ïalap hapoh ka balang Laitkse. Ka balang kaba me la pynïeng bad me la seng ha kane ka jaka, ko Trai. Ïarap ba kane ka jingïaseng ïalap jong ka balang, ko Trai, kan long shisha, ko Kynrad, ka bor na ka bynta ki parngeit. Shisha Blei, kaba ka balang kan pynlong ïa kane ka jingïaseng ïalap baroh shi taïew. Ngi da duwai ba men isynei, Kynrad ïeit, ba men ïalam, ko Trai, na ka bynta kane ka jingïalap, ba kan long ka jingïalap jong ka jingkyrkhu, ba kan long ka jingïalap kaba myntoi, ba kan long ka jingïalap jong ka jingpynim ïa kiba bun ki mynsiem ba kordor kiba don hapoh jong kane ka balang Laitkse, ko Trai. Kyrkhu Trai na ka bynta kine ki parngeit baroh kiba la wan ha kane ka jingshakri ha kane ka janmiet kaba mynta. Kyrkhu ïa kiba la rah ki kti, kyrkhu ïa kiba shym la rah ruh, ko Trai. Lyngba kane ka jingïaseng ïalap, ko Trai, ba ki lah ban aiti thymmai, ba ki lah ban pdiang ïa me, ba ki lah ban ïasuk bad me, ko Trai. Hooid Kynrad, nga duwai shisha Blei ïa ka jingpynim ka jong me ïa ki mynsiem kiba kordor, kiba la jot, kiba la rem bad kiba la ngop la ngam ha kiba bun jait jong kiei kiei jong kane ka pyrthei, A Blei. Nga duwai ba men kren shisha Trai, men ktah shisha Trai da U Mynsiem Bakhuid jong me, ko Blei, ha kane ka taïew baroh shi taïew, ko Trai, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka balang ka jong me, Kynrad ba isynei, kaba pyndep ïa kane ka kam kaba ïadei bad ka mon ka jong me. Ngi sngewnguh ïa me Trai da shisha ba me la don ryngkat bad kane ka jingshakri ka jong ngi. Shim thiah lade Trai kane ka por sah baroh bad ngi pan ha ka kyrteng jong U Jisu ngi duwai. Amen. Pynrwai noh ïa ka jingshakri jong ngi da ka jingrwai kaba 329 na ka thymmai. 329 na ka thymmai. Mynsiem jong nga la shaniah ha ki thala jong pyrthei. Mynno mynno ngim ju kynduh u ban ryngkat bad U Blei. Phet sha shuwa shen phan ïoh sha lade hi. Hadien ba kut kane ka jingrwai, i Tymmen San Marngar in sa ai ka jingkyrkhu ban wai. 329, 327. Mynsiem jong nga wat leit shaniah ha ki thala jong pyrthei. Mynno mynno ngim ju kynduh u ban ryngkat bad U Blei. Phet sha shuwa, phet sha shuwa, shen phan ïoh sha lade hi. Phet sha shuwa, phet sha shuwa, shen phan ïoh sha lade hi. Khublei, khublei, duh ïa baroh kiba ha pyrthei ki don ban ïasyllok bad me U Blei. Kata shisha eh nga mon. Don tang kata, don tang kata, ïa ki jingkwah ban pynhun. Don tang kata, don tang kata, ïa ki jingkwah ban pynhun. Ale me ba kham itynnad ïa ki jingthaw byllien ba. Ale shong duh ha ka dohnud, pynitynnad Trai ïa nga. Pynkloi Kynrad, pynkloi Kynrad. Ïeit eh ïa me, pynkloi Kynrad, pynkloi Kynrad, nga la ïeit, ïeit eh ïa me. To ngin ïa pynwai. A Blei, ngi kyrpad rit ha khmat jong me ha kane ka por ïa kaba men sngewbha ban kyrkhu eh ïa u symbai uba u shakri jong me u la ïoh ban bet ha kane ka janmiet kaba mynta. Ai ba un da ïoh ban sngewthuh ha ki dohnud kiba long ka dewmet ha ki mynsiem ki jong ngi kum ki khun hapoh jong ka balang. Bad ngi kyrpad ïa me ba men sngewbha ïa ka ban pyllait noh ïa ngi ha kane ka janmiet da ki jingkyrkhu kiba bha tam ki jong me. Bad ha kaba wai noh, hato da ai ba ka jingaiei ka jong u Jisu Khrist uba u Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei u Kpa na kiba bymjukut, lem bad ka jingïasyllok bad pynshait bor ka jong u Mynsiem Bakhuid, to kin da long ryngkat bad ngi lang baroh kum ki khun ki jong me kiba ïadon ha kane ka ïing kaba kyntang ha kane ka janmiet. Hooid, bad ki para bangeit ki jong ngi ha ki ïing ki sem ha ka balang baroh kawei, kumjuh ki para bangeit kiba don ha kylleng satlak ka pyrthei, kiba ïanguh, kiba ïa pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me ha kane ka khyllipmat, naduh mynta bad shaduh bymjukut. Amen.